Welcome to Meghalaya Cuisine. Ngapdiang sngobhai phibaro ki bepet ya ka Meghalaya Cuisine channel. Ko parlok mentasi pen iya phi ya ka rukom shet jong ka serwa dok masi bat terso. Ha ka jing shet jonga ngapendon kam seteng kilo ya ka dok masi. Kinjudon kam kilong sok merit dok masi piat terso bat sieng. Kenang ba kane ka dok masi kan ikloi ngan shet ha ka cooker ngan shet hadu bakan dami hi dalade na ka dok POE banga klem ai te kane ka kami hi namar anda ngadep sat ya ka dok ka je bat menta ngade ban pendengat dia kane ka ngale kumne kenang ba kane ka dok kan dup sma ubi ngala bershwa si shamot kamlu ngale kumne kenang ba kamlu kan ruk bha hapo ka dok pilui ba kane ka kleng na ka dok kala sedang bat kalami pnyang anda ka dok ka kala kumne kan sasma ubi bha bat kan sabang bha anda pi pensau shwa ba pin pon ha kane ka jingshat ngan pendon kam uwe usieng bat uwe upiat nang ta de ban teliat ngan the si suspend ha kane ka dok ngan ap hadu bakan dapak san sien anda kala light le air de ban teliu no ha uwe ukiu ngadep ber ya upiat bersing balak teliat nang ta ngala the Shibit anda ka ka tram ha ngan sa shet lang no ikini kiter sobat ka dok kala don ka benta bangala dep ber mlo biang ha kani ka serwa tang bangala klet ban ring tom lele lada pishet sakan mau ban mat di kamlo mentangan berno ya so merit balet telian anadap tabe ka terso pimde ban shet slam namar dadangi shet slam ka jingmat jong ka terso kan blat no abat kan sa kelalong kum jurs nyang na kane ka daw ngapen tenam ya ka kumbasan minit kaserwa dok masih kala i berkaalong ban bam ngalak semut ngan ngalak wadi ya kane kaserwa ya bang ban bam ya kedok sieng ne ya ka kleng snowha ban komen ngalak semut ngan ha na kane kadaw ngadap khat lupai kerja bat ngan bam ya ka rengkat bat kapapor serwa kala ibang ha ngan bam jana mentah boleh sibun berpilapit ya kani ka video hadu bakan rukun